Ko Hynmen ko Para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban wan sha u. Ngi la ïohsngew u Jisu u ong, to wan sha nga. To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Te u Jisu u khot ïa ngi iwei pa iwei ban wan sha u, ban ïoh mad kato ka jingngeit kaba wan na u Jisu. Ko Hynmen ko Para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, lehse man ka sngi man ka por, ngi baroh ngi ïoh mad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ngi don, teng teng ngi ïoh pdiang jingpang jingshitom, ngi ïoh mad jingeh bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi pang ngi shitom, haba ngi ïoh mad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, bunsien ngi leit ïano? Ngi leit ha khmat ki briew bunsien. Ngi leit ha khmat ki paralok jong ngi, ki paramarjan jong ngi, lane ki bathoiñ jong ngi, ngi leit bad ngi kumban shong lang bad ki, bad ngi kyrmen bad ngi ngeit lada nga shong lang bad ki, lada nga leit bad ki, ngan ïoh kato ka jingsuk, ki lah ban ai jingsuk ïa nga. Balei? Namar nga pang, nga shitom, nga sngewsih, nga ïam, don bun ki jingeh ha ka jingim, te ngi kloi ban leit bad ki paralok, ki paramarjan jong ngi, bad ngi shong lang, bad ngi khmih lynti ba ki lah ban ïarap ïa ngi. Hynrei teng teng ngi shem kim lah ban ïarap ïa ngi. Kim lah ban ïarap, kim lah ban ai ïa ngi kato ka jingsuk bunsien. Bad ngi wan phai da ka jingsngewsih, ngi wan phai biang, bad ngi ïam. Hynrei u Jisu u ong, wan sha nga. Ngin ïa leit ïa kiwei, haba lada phi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong phi, lada phi pang, phi shitom, phi sngewsih baroh, wan sha nga. Ngan ïarap ïa phi, u Jisu u dang ong ïa ngi, u Jisu u dang kular ïa ngi iwei pa iwei. Haba phi pang, phi shitom, bad lada ki doktor ki ong, mynta ngim lah ban leh ei ei. Ngi la leh na dong sha dong kat kaba ngi la dap leh, bad mynta ngim lah ban leh ei, u Jisu u dang ong ïa ngi, wan sha nga. Lada ki bathoiñ jong phi kim sngewthuh ïa phi, lane ngi duh ïa ki bathoiñ jong ngi, bad ngi sngewsih, u Jisu u ong, wan sha nga. Bad lada ki khun ki kti jong ngi lada kim kohnguh ïa phi, lada kim sngewthuh ïa phi, u Jisu u ong, wan sha nga, bad khuslai. Lada u lok jong phi, ka lok jong phi ka lam sngewthuh ïa phi, lada kim ïeit ïa phi, u Jisu u ong, wan sha nga, ngan ïarap ïa phi. Lada ki paralok jong phi ki thok ïa phi, ki la ïehnoh ïa phi marwei, u Jisu u ong ïa phi, wan sha nga. Bad kumta ter ter, haba ngi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi baroh, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, wan sha nga, wat sngewsih, wat khuslai, wat leh shane shatai. Wan sha nga, wan ha khmat jong nga, shong lang bad nga, bad ngan sa ai ïa phi, bad nga ngan pynjahthait ïa phi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Te mynta ka sngi, ko hynmen ko para, ngi dei ban kylli ïa lade. Haba ngi pang ngi shitom, haba ngi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi, hato ngi leit sha u Jisu barabor? Hangno ngi leit, hangno ngi mareh? Hato ngi mareh ha khmat U Blei, hato ngi mareh ha khmat u Jisu barabor, lane hangno ngi mareh? Ngi leit shano barabor? Ngi dei ban wan sha u Jisu ban ïoh pdiang kato ka jingsuk bad ka jingkmen. Tang balei? Namar tang u Jisu u lah ban ai ïa ngi kato ka jingsuk bad ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Hynrei bunsien hapdeng kine ki jingeh bad ka jingjynjar baroh, ngi kloi ban duh jingkyrmen. Lada ngim ïoh kato ka jingïarap na kiwei, na ki paralok jong ngi, na ki paramarjan jong ngi, na ki ïeit bathoiñ jong ngi baroh, ngi kloi ban duh jingkyrmen bad ngi sangeh ban leit ingmane, bad ngi sangeh ban leit duwai ruh bunsien. Hynrei u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang kular ïa ngi iwei pa iwei ba un sa ïarap ïa ngi tang lada ngi leit sha u. Lada ngi leit sha U Blei, lada ngi leit sha u Jisu, u Jisu un sa ïarap ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Te ko hynmen ko para, ngim dei ban duh jingkyrmen haba ngi ïoh mad ki jingpang jingshitom, ki jingsngewsih baroh ha ka jingim jong ngi. Ngi da ka jingngeit kaba khraw, da ka jingkyrmen kaba khraw, ngi dei ban shong ha khmat u Jisu, bad u Jisu un sa ïarap ïa ngi iwei pa iwei. To ngin ngeit skhem, haba lada nga leit ha khmat u Jisu, lada nga aiti na dong sha dong ka jingpang jong nga, ka jingshitom jong nga, bad ka jingeh baroh nga dang ïakynduh ha ka jingim jong nga, lada nga aiti ïa kine baroh, kita baroh ha khmat u Jisu, u Jisu un sa ïarap. Bad ngin leit phai ruh da ka jingkyrmen kaba khraw. To ngin ym duh, ngim dei ban long kiba duh jingkyrmen haba ngi ïoh mad ïa kine baroh. Bad kumjuh ruh u Jisu u ong, to bah ïa ka juwar jong nga, bad to hikai na nga, naba nga long uba jemnud bad uba sngewrit ka dohnud. U Jisu u ong, to hikai na nga, naba nga long uba jemnud bad uba sngewrit ka dohnud. Bad kaba mut u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba jemnud bad uba sngewrit ka dohnud. Ka dohnud jong ngi ka long kumno? Hato ka dohnud jong ngi ka long ba jemnud bad ba sngewrit, lane hato ka dohnud jong ngi ka long ba sarong? Lane don bun ki pop hapoh ka dohnud jong ngi? U Jisu u kwah ba ka dohnud jong ngi ruh ka long, ka dei ban long kum ka dohnud jong u Jisu. Tang lada ka dohnud jong ngi ka long kum ka dohnud jong u Jisu hi, ngi lah ban ïeit ïa baroh, ngi lah ban map ïa baroh ki briew. Bad ngi lah ban ïarap ïa kiwei. Ngin sngewsynei ïa kiwei. Bad ngin ïarap ïa baroh. Tang lada ka dohnud jong ngi ka long kaba jemnud bad ba sngewrit. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka Mass bakhuid, ba ka dohnud jong ngi ka long kaba jemnud, uba jemnud bad uba sngewrit. Lada ka dohnud jong ngi kam long uba jemnud bad uba sngewrit, ngim lah ban ïeit ïa baroh ki briew kumba u Jisu u la hikai ïa ngi. Ngim lah ban map ïa baroh ki briew kumba u Jisu u la hikai ïa ngi. Ngin isih beit ïa kiwei, ngin dom beit ïa kiwei, ngin bitar ïa kiwei, ngin bishni, bad ngin leh bun jait ki pop lada ka dohnud jong ngi kam long kaba khuid. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh ka dohnud kum ka dohnud jong u Jisu. Kumjuh ruh to ngin wan sha u Jisu barabor. To ngin leit ha khmat u Jisu barabor haba ngi shem jingeh ha ka jingim jong ngi, namar tang na u Jisu ngin ïoh kato ka jingkitkhlieh. To ngin aiti ïa ki jingsngewsih jong ngi, ki jingkhuslai jong ngi, ki jingeh jong ngi, ki jingpang jingshitom jong ngi baroh ha khmat u Jisu ha kane ka Mass bakhuid, bad to ngin ïohmad kato ka jingïeit jong u Jisu ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.